Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Tho ke jing keno bat ke jing keren ben jangan ke party ki ong ba ka de ke party ka ba krong nagi pat ba nagi baduk ki ba kerdu bat kum ta ter te leng ba jong ke ne ka mat jing keren ke jonga ayu nga ngadon ban ong ha ke jing ye de bat ke ne ya ke ne u pat ba u ai da ke jing sngew la kloi da ka mon sngew ba bat kawe kemat kebangi ngide benya perkhat benya puson kalong kani lada krong ki baduk ki bakerdu ki bomdon hakabor ki bomdon hakasorkar na upajba cipeu arpeu sanpeu cispa baro ngia kentho ngia keno bat ngia keren beng hinre lada krong pat ki ba long he long hany lani ki badon hakabor ki badon hakasorkar da ki peulak da ki peuklur na ki hespa ki jumi ha kabari da kabale sop om don manu bakren beng baken tho lemni baken na balei ngang ong kumta kane ke parti mentah kabadon ha kabor sensyar haka sorkar ngimla banlen ba kayo sibun kata kejing yarap kejing kersan financially kumba ong giprem haka liang kapisa ketengka da kejing ya don lang kibriu kiba hespa haka jaj benriu kejumi lengba kejing don bar kejing kersan jong kine gibriu kiba hespa ya kane ke party kasayo bantit votes hakapor election din election pat kasayo bantit ya ki MDC ya ki MLA ki ba job nagi party baper om tang kane kayo latru ban penying kertong sha kiwe pat ki jela bat kayo rukalat ban bu ya ki ying terekam le ke office jongka wat sabar jong ke jelaru henry ya kane om don menuru bapen rem bakan tho lemni bakan no te habang yo i ya kane ke jing senyang jong ti pai ba ngang akan mau ya ka we ne ki jingkren ka we ne ki jingjia ha ka por bakari India ka yele ya ka jing lai lui kata ngakan mau ha ka we ke jing yalang ba ladang apa kala kabalong kanong ba Kolkata unong yalang barat ba jong kari India Netaji Subhas Chandra Bose uong yagini kentin hagani kejing yalang give me blood and I will give you freedom give me blood and I will give you freedom ayang akasnam dengan IUP kejing lailui hadin jong kani kejing keren kejong kipai nong song chnong jong kari India la kadok nut kejongki kiriu kenthe ki badon hakani kejing yalang ki biawan hakani kejing yalang ki bom don AA ki ya law ki so chkor ki jongki ki khadu ki jongki ki sakti ki jongki bar ki senyang na kabenta kani kejing yaki bar kani kejing yale kejong u Netaji Subhas Chandra Bose pan penyo yengi ya kejing lai lui na kejing senchar jong ka sarkar pare te parlok parjor baro ngimde bani sngew thu pakala ya kani kejing senyang jong ti pai ba ya ka bakila ai da kamon ka bakeluj da kamon ka basngew ba da kejing sngew la kloi na ka benta kejing don kam jong kari bar ka jai benriu khublei sibon khublei syahjarmu